Tengah yang sombha bengi pisa isin ki parlok ki fans ki basya support ki channel berkumju rumah yang sombha le sedan na preng jompi ki barang shiyo itmai ki channel kumju ri ping yang sombha temanta ka singin yo ya ka wega film ga bakar teng single in soul ban shiyo tu ipir ka film ga long ga comic ga itanan bar ga ba min sim ba kan yangi te kumju ru ka film gan tu ipi khandet ka long ba kade shapang jong kita ki ship parlok le kita ki paranong tray ki ba yapmat iwe tang ba kimla ban yapan i ke jingit nomor balai ba kiting ken nomor ba kila ju sha shet teng ha ki x jongki takadau ki kwa ban shong marwe bar ru ha ta jing shong marwe jongki ma ka jing long single ki sngau khan e tang ba ban yele bar ka jing e pat kalong ga ba ek ken re yo le se dona preng jong pir ki parlot ni ki fans ki ba pet ma yo le se tang na kadau ba pi sha shet ha ki x jongki pi ong ba pin shong single no tetep kata ka de ka badai ni ka balai sa ong hi ma phikin dan rai tong ni pet ni ka film kumno ba ka film ka ajing mot la ne ka ai min sim gen yangi te ka film kelas rang bang i ba hang ni ka aktras ka bakar teng ge Hyun Jin te maka ka try ka company ha ka ba ka company ka de ka company ka ba pen mi kot bat makaru ka long kum ka ta editor jong ta company te si phang hang tali i ba ki le sha khot auto boss jong ki namar ba ki bun e ki ta ki kanrum kanram po jong ka company jong ki namar bakidan kinang thok ki bamut ban thok kot na ban taman pemi ran ba jong ka company jong ki mi shimi baru kim june ken basakawe ru kata kawe ganang thok ma ka bawan hadin jong kita ken ba makaru kala phet ken te kum taw la khuslai ang balai ma kim june kini kinang thok te makiru ki ang kim tim baru ki le pan khre ki ang bakin haban trish tam khnang ba kita kinang thok kot kin yaine baru kin yo me kot te shipang le i ba hangta utau nong hikai bakar teng upang ude nong hikai ya ka language kum ong da khasiu hikai tin la bande tin pharang la bande tin korea la bande tin lokal jeng ki ma te karbau dang hikai hang ta ma kita ki khana ki bon ki bayap mat yu ke namar ba kitib ude ba single ma wat ka Hyun Jin ru kade ke bri ba single klet ban ong ya kata te sipang anda habau la mi na kata ka class pot ulalej hadukan bar ula shong meroi bar ru ula pulekot ki babon ki bri ba kilej dukan bun ba kilej sijur nerima upat hangta marwei enjoy badanda habau la mi nang ta pat ula poi sieng bar ula shong thaj hangta marwei bar ru ulong baru spa hadu kata ka kam ka jam ubiang nang ta ka spa ka phor ubiang te haru kata kin long bau enjoy baru ngau lai lui haru kata dandut iki barok kat kum gajing dan kam jungu ki kamera ru ke barem sakita ki collection jong kita ki jing ruai ru ki ba rem te haru kata ki tiar kitar jong ur ki long ki barem sudah ken te kum bahadin kata kan sngipat lai i ba kata company ba ka Hyun Jin ka trei te ki la khot in u bon long unong tho kata company jong ki te gumno kitip ye ur ka long ba usat post ya ki post jong po Instagram te ki i ken ba usat tho ki jing tho long ki bas ngau bang ki bas ngotanat baru de ubriu ubanang ban shendur ken te kum ta ki kwa yu ban one star company jong ki te anda ba ula wan te hangne pat ka Hyun Jin ke ye yu ubat ka perkhat ong ngau kum ba ka ju ithu ken yu tang bale se ka de tang ka jing ithu po Instagram long ba ki shat ya follow iwe tang ba mu upat mkan mau ken bun sin ki ne ki try account kim jukan mau ki followers jong ki tang ba ki nong follow pat ki thu ken te mo hang ne ong ba kum nong ithu phingam ju ithu re phi tang ba hang ne pat ka Hyun Jin ka le ran ban ong ba mo ka shat follow ken yu te hang ta kilas lang man ya kren ya kata kam te kata ka jing ya kren kam ru ka long ba ka shat long like te ken ka Hyun Jin ma kam nang bon control ya kata ka ketin ga thlit jong ka ting ki ilong klem akor ken ya khamat jong nem long hikai bala he kardan te ba khadu ma ong ba mau ong hau ni bos jong ki long ba thaj ban ya kren lan ban ya terekam ken ka bri long ba i kum ba ka don kata ka jing long khli ka bar ka kren like ba ken ka balain ba ken ten reu ni bos ba ong u MP perlok ka Hyun Jin am ka dei ga bri ka balong kum to hi jing tre jongi tang ba ka tre hok ba ya kam jong ka dei ga ba shu he ni tang ba ka men sim jong ka khoi te ba khadu ma uru ong tong sapet ken ya kata ma ladang i ba ka jing long jong ka biang tun satre ken te makir kum bahadin ka to ken sngi ki ya pet ken ya kata ka rukom hika jong u po school ma ki pet na kata ka rang baki video ken namar bagi setting video te ki ong ba o ne nong hikai ubiang ken wai min stim ba hi khana baru ki khana ki sngotu ba abau hikai te kum ta ki ong ba debet ban grab kum ong ka parang debet ban bat ken u la dalam ka bala khanang ba un yai ne po company jong ki khanang ba ta company jong ki mo kan kiu ken mo leng ba da kata ka jing tre jong u ne upak ken te kum ta ki ya perkhat ba kin de ban le kum ta te kum ba hadin ka to ken sngi pali i ba ka Hyun Jin ka ye kendu bar master park te kata ka jing ye kendu jong ki ka long ba
kia plan kumno ban le kata project dan ban ong ba ban tho kata kot dia mau upat kawan kata idea ke jeng perkhat ong ba ukwa ban tho shphang kita ki single ki badan hapo jong ka sol ken takraus ai kerteng ni ka film mas single in sol ken tehni ong ba ki bun kita ki rang samla ki the samla ki ba shong single hapo jong ni ka nong ba tela da tho ikni ka kot am long kumba ka ai min sim ki bubun kin ki briu ken dia hang ne pat ka yun jin ka ong u ba ka bas palat kata mo ka bas sisha ken te kumno kin makin ya tho te hang ne u pak mo ulong haka ba un tho shphang kata ka jing long marwei ka long ba ngilong ki balai lut don bate ba khum don ba penwit ya ka jing le jingwan ka spa ru ka kiu ba nang ta da le dawan ru don bate ba khum nang ta shibun ba ki jing men toy bar ru ka jing im ka kiu ba ken bar ru ka spa ka phau ka kiu ken ten re hang ne ka yun jin ka ong u ba pet se yo le se don ka jing ngau kun ja marwei teng teng ka jing ngau thaj kam don se kum kata teng teng phiwan na jing trei phi thaj ban shet ban tiu karon kata ka jing ngau marwei te ya kata ru ha ban tho am namar ba ka jing long marwei teng teng kita ki wan hi ten re mustar pak ong ba yang nga te kam judon kum kata phi ngas ngolong lai lut ba ngas ngolong enjoy ba ka jing im tang ba hang ne ka yun jin ka ong u ba em phi tips e mo yo kawan kata ka jing ngolong marwei ru pet kum manga long single te dan dah ba kalau ong kum ta ulas ngau kum nori kata ka jing ong jong ka ngau kum ba ka kwa tip shphang jong u bar ka kwa ban le e kin na ban ta jong kata ken te hang ne ula kli ka ngau kum ba phi kwa tip shphang kata ka personal jonga dan rai maka ka ong em namar ba kade ka jing shisha hi pat am kum ngi ki bri hot ni enjoy ka jing long marwei single kade ka bangis ngau khan yele de is ngau bha briu is ngau kum ba don shu kum bangi tang ba teng teng pat poi hieng ka don ka por ma ngi kwa ban tiu sha ban shet ja shet johor shet jinta ye te musngau thaj re sajjan musngau thaj re masaj marwei to galak thaj jing trei te anda bauli asngau kata ka jing ong jong ka jin te ma ur la perkhat pat ula ong ru ka ba larangan tho kita am kan sepelong ye kinong pule te bagin sngau long boring bar kin sngau phlap ila de kata ka jing sngau long marwei bar kum ta te hang ne pat ka yujin ka long u ba pe mentang ala yo kem am ye phi ru sngau boring am ban shong marwei te anda ba ka ong kum ta te ula shus ngap bet baru kalau ong uba pisan empat ya kontrak ban include lang lane ban kontup lang ya kata te ba khadu ha ban sei to stam ju baru lasan baru hangne ul ong haka ba to un seperkhat kumno bon tho khanang ba kinong sngap kin sngau tanan te makar ko ong kabiang gen ya kata te anda ba kilami syabar imat ba master pak ulas ngau tanan iya ka jin gen hangne te kila ya lang baru hangne ul ong haka ba ngathaj man lang mati kan thai namar balai ba ngasngau wit te dan mereka jin galang uba selit lang sele iu ma mentaga sngi ka sngi banangkong bangi kendu bangi kreni kam gi jam sakawai ko ang bangadon kali te dan dah ba kala klik eta ka kali jengka kala pa umut ba kade ka ne te ka kali ka standard ba to lamut ban lek kiu ken ten rei pen ban kade ka wei pat ka kali ka balong jakham ba kan ba ijai ing hadu kata kata dan dah ba la rung hapo jeng kata ka kali yu i ba kata ka kali ka long ba jakham ba ru ka ja ing sha hadu kata kata ba ru ka semahiru te ulas ngau kenjeng kin bol ong kum no ma phi gari kun thai kum ni mo phimnak sa ban lum ban lang ban bu bah kan pet ki jan ula ka jong unius ni so ru hang ni nang ta ban nyat e kali rom nang te hang ne pat ka jin galong u to phi nai ban kren po kren ben than sa yang namar phitip am bangadai ba bangadai single de ngum yo por kan sababun kam ru sele yu mono hi ban shong hane kali lai tang phi ru long bang ha ban lek bu re te mono hi ban shong hane kali jonga te mo ur la shus ngap ta uang ben ba pidai ba single tu kum tahi te anda bala ya shakhmat te kili thu khana ni ka ong ba kin haban ya kendu biang kin khanang ba kin ya yo man pan baik bhai kata ka kot tem uru ong to te hadin anda ba kelawan bu yu te maka kala rung hapo jong kata ka library jong to porok jong ka te mo uru anda ba lu iya ka te lawan keren baru lah keren kata ka bajajai da ka tin jeli ju ken te maka ru kata ka jing ngau jam men sim jing ngau nok kata ka men sim te ka sedang men internet kin yu sabau ong le hakaba agoi ke sngi anda baula khamlai por ken bakin yelek kin sakta ka jaka bakin yelek di coffee tang arngot ken yang ne rulo ang hakaba lada ka kwa gif ai ken dai ban ong ken hu ma kam dai ken bas ngau le rain te makar ko ong to ka snau kumba ka snau haka la de long kumba u ai lan de ya ka te maka pat hadin anda ba kala lej kata ka dukam jong ta ka parlok jong ka badai ka kurim jong tau bos jong ta company jong ki te hangne ken gala thu ta ka parlok jong ka ba utau u try jong kata library ule jan ya kama long bating ting u khot ru ban le di coffee ken te ka haban pen khre ten re ka parok jong ka ong ba pet tang namar bau tau briu u ong kum ne kum tai te phin ngai no se yo le se kwa ban le kai phi bade u playboy pat kum ta ter mo namar ba kum no
ka perkhat kum ta long ba sabadei ru ba phidei ga bri ko barang single kum ne te yo kum ba le kai gen ten rei hang ne ka jin gal ong ka MP la tip ti ko ron jung u ba mjudan he ki bri ki ba ong nga kum ta te hang ne perngane ka perlok jang ka ong ni sngo kum ba phidu shinrang hadu kata kata se pin shu ya tang to bri ba ong kum ta te ong e phi perkhat than kum ta ma perkhat sniu than ki bri te ngi se pet in ne shkhmat te maka pat ka ong to sepet kai ne shkhmat ka long kum no te maka ru ka ong to ka biang kum ta te kata hi ka sngi ma kum bar jan men te hang ne la i ba master pa ku la tho ka ta kot bar la ong ba long kum ba wiaro ya kata ka jing long ka ba long marwe te ka jing long single ong ba pet ko samla sam hoi ma pet ngi ong i phi ba la phi long ha ka jing long marwe yam ka jing long single kat no ka jing enjoy ka jing im amdan ba control yu phi amdan ba te ba khum yu phi amdan ba panthut iglanti ya jung phi amdan ba khnyom yu phi bat amdan hiru ba batu ya kata ka spa jung phi amdan ba khlong yu phi ang ta phin im ya jing im ka ba suk ka ba kanjai bet phila ban pulut por bha ya de phila ru ban long to briu ba lai lun aki bubun kiliang la phi kwa le shonor don bate wan shonor don bate ang taum de tang kata ru hanrei la da philong to ba single ka spa ka phau jung phi ru ka khamne ken amdon re ba bong ban ayanga shitengka artengka batum ta ter pas ka wer ba khadu phin sngo ko ba philong kum model ken ba phi sngo long bhabriu ben philong ba phu ba phing ben bat kum ta ter ken bat phin lai tu na kita ki jing khoslai kita ki jing mon ji perkhat ki basneu ken man perkhat na banta jung ki wer dan kam ba ki wer kin perkhat am ta jung phi rum dan kam ken pas ka wer uang ba pet lada phidan hakata relationship phidan lock dan khun tenang ta pat phin lai umno phi hab ban pulut por bat ki phi kwa man shong mar wer myo nang ta daki ong le setaru hab le ladam kwa ru hab le bet te ya kata ka jing bom kwa ru nang ta ki dan saba ong ayanga stengkar tengka le thiet yanga ga ne katai te kum tau ong ba bun ba itagi problem lada phidan ka relationship ta ka dau ong ba lada phi shong marwe yam phin yo ya kata ka jing lai lut ka ba bas bha ya kata ko por le i ba ka jin kala pule ken ba ru kal ong niu briu long ba e sha ru ta kata long kum ba pen bor te ki wei ba kin shong single ne shong marwe kum ba ma u shong ten rega jin pan ka ong ba iman ba kinang thok ilong kum ni hi kiset ai hi yela kita ki jong ki opinion jong ki rene kita ki jing mun ki jing perkhat jong ki kat kum kata ka jing thrang ka jing kwa ran laban ong ka pharang ki interest jong ki te kum ba din ka to ka ni sngi palai i ba ka jin kala yakandu ban master pak long kum ba ki let kai artat se kata ka wi ka jaka ka bitanan te hakane ka jing let kai jong ki ka long ba ka jin kan yo ba kan ban tip bnya shphang kata ka kon mo shphang kata ka jing tho jong u kumno kin bon tho kin te kata ka jing lej wat benia jong ka long ba une master park long ba utho e kata kat kum kata ka jing ya lenti ka jing im jong u ken te ka jing tho jong u ka long kum ni ken ba lada la ban tho kat kum kata ka jing im ka ba shisha kum ba ong daga pharang ka life experience ka badai ka ba shisha te ka ba ubri u shem hi halade ka jing ya lenti ka jing im jong u namar ba ki babon ki nong pule ki sngau tanat ban ya sngau ka story ba shisha jong nong tho kum no ka long gen te hang ne ri i ba master park ule thu aka shapang kita ki story jung gi ba manswa namar ba ka jin gal ong ba ngala pule gitu ki jing tho jung phi ong ba manswa phila julej shakata ka jing ya kandu samla bar phila ta samla teng tang ba na phila tho pat phi tho kum we te na ka egin ka da go penlong gi phi ba phinlong single kum ni te mo uru hang ta khandet lo thu ba manswa am kalong ba ka par mangadan samla uang ba kidan kita ki samla ki ba shukwa bet tang ban yo pisa ki ba shukwa bet ban yo ki eri ki e tenang ta kadon kata ka wei ru ka shukwa bet tamot shu I give tang kata hi kadon kata ka wei ba ula yalang ru ula iet ya ka tang ba shphang pat nang ta ka yo to somla ba khambyang ga spa ka pho ba kham la ban yu te kum ta ka la ino yu te kum ta ter ken te hang ta hiru ka jin gala kali u ba na padeng jong kita ki samla ki ba bon jong phi te ka ei pat ka bala long kata ka samla ka ban kong jong phi la ban ong da ka pharang ka first love ken te onda ba kala kali kum ta te ka lakta yu te i kum ba kwa kin ban yathu ken te tau la shus ngam ben gen te onda ba la poyeng pan udang tho ka kot bar ru usngau kum ba ka don kam te ban kon thup lang ka ta ka first love namar ba ki bubun ki briu ki kwa ba ban tip shphang jong ka ta ka first love te hang tau la perkhat bom de ban tho te la kan mau hiru ya ki por ba men shwa ba ma kum no ba kandu bar ka ta ka first love jong u ka long ba ulai tre ka ta ka we ka restaurant ka ba he ba lang kum ba kala de kum ka hotel ma ka de ka 5-star hotel kum ta te kata kawai gas ngi pat ula shong marwei hang tau dang pulekot namar ba une ubriu long basmat nang pulekot ma te udang shong te kalawan kata kawai ga briu gen kanong trei ma te kala shong lang hajan jung u kal ong ba kumno i long marwei ba ya phi ma phim dan perlok se ong agom ta hi namar ba udang shujan nya kata ka kamru
te hang ta kala kelih balai ba itor khong terkhau kata kador kadar bat akti gejat jung chuang tip ngam tip na kai ka daw te ong ba ba phin sha sngi gin khnang ba pikham ba ga sni dog gin bat hang ta ru kala ai to lotion ma ka ong shim yu lotion ta in to kti jong phi khnang ba kan mi ma ki phanyang to kan la ban ai ka jing ko jing khia ka sni dog gin te mu ru la ta te na du ka ta hi ka sngi long ba kila ya sedang te ban long ya jan hadu ba ki long kum kita ki samla te nrei pat ka long kum no tula pun kut no kan ya kata story ba ki bru ki kwa ban tip kum no ka ya story jung kum no pat upoi single gen te kum ba statement pat ka jin galap keli kin kum no ba pun kut ba kata story kum to ke ai pat ka ba jahadin ta ka pelong phi ba phin long single ma te mu par ong ba ki de ki bru ma ba kwa ban tip ne dei ma phi ne te maka pat ka ong ba ki bru ki kwa hi wat mangarung kwa hi ban tip ma no bam kwa ban tip ya kata te hang taru ula song ma perkhat biang ula kan mau gen ba hadin jong kita ki iki baro long ba kata kawai gesngi ulali ikan du kan ba kata samla jong ukin te maka pat kadang bun kam bar kita ki paralog te hang ne ula khat ya ka kin ong ba yang in jele di syalang mau bat ngana marba ngalong marwe te maka pat ka ong ba kinang don gini ki paralog jong ate hapan ya pan bet kam shobat ki ban ya kan du bat ki kin baru ka khlem khat hiru bat u ma ban lai lang status ngaudam te ula kum dam gini ka ula kan hit ya ka ula mai ong ba balai ma phim ji thu yang ama ke ba phile ru te maka ka ong ba kum no ngani thu lut se iki bangale te ma upat ong habala de si samla te ma te maka pat kata jing sngo thaj ban yania te kala i ba ju shidin te ma uru kata jing sngo long sngo ba sha kan taj te kila ya poya lai kin tang ba tip mano ba pen ya lai ru ya kata kan te ni pe shakhmat in kum no ka long kata story Tega ibat kebala jia hadin jong kata jing yela jengki kalong kumne kin bang Master Park kwa shu bandai tre hakata ka hotel ke bagi set tre lang bat kata ka samla banokong jenggu namar balai ba usngau wit usngau dam palat usngau thut ru bar ru usngau kwa shu bani i ka dur jongka tegum tau pep na naga jing tre ten rei kat banang yak isngi ki por pat kala tre kata ka jing benut ka jing babe ka kta palat kata ka jing iet namar sabaka dei ba kadeka samla banokong jenggu te kum tau lalik wat ka syakata ka hotel ten rei hang ne pan andang baulia keren bat kini kinong trei ki ong ba kata ka samla ju uma kamis hong gen bagi khat bakalami ken nang tala slem ba ken tem uru las ngau kulat kumta ken la pois kata ka jingkut ken te hadin pan ule kumno pat Master Park kalong ba ula syuhun bat ya kata ka jing yalan ba ula rai ken ban syong single bat marwai ken ten rei wala kata ru kumba ong menne ma udang yo samla hi pan tang ba kita pat ki syuset kala ba ju ki don ki basu khlong pisa ba ki basu dawa ba ki don ki porba la don jing thut malu malaru la thut na bat ki don ki baset kala bat uru bat ki ba omshene ur bat kunta ter haba khadu kalong ba la rai na ban syong marwei ban lait kita ki kendrum kanram ban lait na ka basa kontrol gi wei la ne ban sya ring merau ma tegum ta usyang usana marwei te hakata ka jing syong sa marwei pat uang ka jing enjoy ka jing im don bate bakum don bayania don bayamai don basan syar ne berkontrol yu don hire bapen long merat yu la ne pen long merau yu te ka spa jung uru ka kiu nang ta kumbala ong hi manema kalong ka jing im ka balong sngo kumbaka baneng kalong ha khandau ken hi pat barabar u yathu ken ne uang ba lada yo i ba kita ki sijur ki yama ki yania ki shrut am ukuman ka men sem namar balai ba kalong kum ka kuput ken u ba kin sngo thu ba kata ka jing ya don relationship am kalong ka basne kam der ka ba te bahwa kin ya shrut bakin ya laj kinang bakin ya sngo thu ba hadu kanno ba kan ka relationship kalong ka basne ken te hadu kata ka pelong ya kam sem jung u isi ya kata ka jing long ban ya poi kata ka relationship ken ki kalong kum ka jing kuput ken ya u wala da mdei ma u badan relationship ru tang bar da yu i ki bro baki long ki yama ya ne ki tim ya talam ukuman ken namar balai ba long kum ba kuput ken ya kata relationship ma u kalong ka basne ken ya u te kum bala shai lai i ba ka jin gala phone ha Master Park ba tren am malik wat jing wai lang bat ka namar ba maka kam da tip ba ken ban jit kita ki yung wai ma namar ba ka de bre ba shusa be hieng ken te mo par ong kata ka por te empat laj ken sawan shibit ken namar ba udang sai kali te kum ba shibit pem to steng singi lai i ba hang ne ken kila ya wat jing wai lang ken te ula hikaya ka kum no ban wat jing wai hapan pet ka ga biang ne am pan khana ga biang ne am jaka sum ga biang ne am nang ta ka jaka parking ru ga biang ne am ladam biang jaka parking hapsi yakni mi kai kita ki problem ki briu te ong ga bahaban pet kita ru ma men singi te ga biang dalam mit pat dalawan jing trei hab yakni saka parking te mi kai ki huri hura manang taru pet ka ying ga bajangai na ki street light in namar ba ki street light am da ki shai baro shimin phila da ban thia te makar ko ong o ka de kumta ka kham sngo komen kin namar ba ma kumbushin rang u kham tip yakata ma te ka shim hakata kin gadur
Tiah din lai bakal libu yu sya kata jing sa jung ti hang ta kalawan ka jing muj perkhat baka kwa bantes ya ka jing sngau jung ken ma te kala kali da ka ba ong ba Mr. Park phidon juti extra ne man ai hanga namar ba kene ke juti banga phang man ta long ka tait te sngau kum bakan kthag ni ta kejat tem u par uang ba ngam jubu extra lagi juti ki slipar jung ngan bu you know hinga phang him roi ti anda ba lo phai din am nang ta te kala ong ni jing dukhi jing khoi jing men sim bat ka jing khap nam ko mu briu ko mu ne te gambala shai pa lai ba kala le ka dukan jong tau u try jong ta library ken ba ka shulai swipe bet na ka por na mar ba ka mod ba u fail de ya ka kamot ba udan crash de ya ka kum ta hang ne anda ba kala ya kren ru ulai sendan ha ka yau tau pela ken anda ba ulai tau pela we te hadin ula sai so tau we pat ulai sendan arteli ken long kum ba maka bat u kin ya di syala ne kin ya enjoy coffee kin long kum ba kadon baik kejing sngau ma long ba ai arteli ter sngau kum ba dei sijur ken ban jadi syalang maka bat u te maka pat hadin dan dala mi nang ta kala ye thu baik ha kata ka porlok jong ka ong ba uta u tra jong ta library long ba ul ai present ya ka tagi pela long kum ba ai sendan arteli long kum ba we ya ka we pa di u ken kana ba kin ya di syalang na di ko filang te kata ka porlok jong ka ong ba pet ho yo pisyak penbit ken ki senrang mentam tip ken kham tam lei phidang long single kum ne pet wat mangaru kabala don yu tau kurim hiing ru teng ma kidang don kita ki bawan ban oiling le ne ban les on le khro ken tang bang hiap ban kir baik ken ten rei hang ne pat ka jin ga ong ba am dei tang kata mo u se thok message te ha ka ru long ba ukwa ban ya le dating bat ka di ko filang bar kum ta ter tang ba ka ne pat ka porlok jong ka ong ba ni tipshu ke ba pi perkhat ma tang ba ka ong huser ba ma phila he balai mo ngan sa syubatai bet mangaken te ke pat ka baja ka long ba hakata ka ke janmen la ye ba kita kitim jong ki ma kilale ban ya to sangta ken ban ya enjoy ma ya di ya bam gen te hakata jing di ya bam jong ki te ski long kumba hangneru Master Park u khamdon jing sngau ken ya ka jin bat ka jin ru kelas dang gen ban don jing sngau u namar ba kata jing trekam lang jong ki long ba ka trei ski kata jing i te hnrei sipang pat ke baja lo i ba ta u khli jang ta ka library ma tok trai ngot ong te lawan bat kata ka samla jang u ba kiya dating ha kata ka dukan te anda ba ka jin kali i te kelas ngorem tu ta kala phet baru kala ri apo pan khana gen te anda ba pak lo i kata jing mi kan san jang jin te la lej but ken ya ka bat anda ba lo poi ne lo i ba ka dan apo pan khana te ong ka ba kan dei ban mi te maka pat kata jing sngau si ka ong ba nganam mi re te ula kali ka na ka e ka daw te kala thu ken ba tau tra jang ta library ba ulong kum tai tem ur la shus sammot kin ma namar balai ba sngau kum ba ka long kum ba ka sha shet da ga jin te ulang ka pet ma kum ni hinga ong haba khadu ba ban shong single de pet kum ma philei pimpat dan ha relationship tang ba philai sa kan tai lapa te ndah ba ulong kum ta am ka sngau long rem de sngau kum ba sngau sniu dur ba sngau po ba te ong nai kren pen po than de yang namar balai ba ngam de ga bru ba po pet ha phi ong kum ta ti ong adom mi phi te ulong ha ka ba pet kum ne kin long ba kumbang ong te long ba bhaban shong single gen kumba ong na du menne te ula kali ka kumno ma ko poi fel gen yo to briu te maka ka ong ba ula ai ka kita ki pela gen wai sndar artadi gen maka ka mon ba ken yadi shalang lan di ko filang badu rei phau se ula wan ra ta ka wei kan the te ka sngo si gen te hang neu pak ula ong ka pet kumne gen phim dei ban senia than ye ki briu oj le se la da ki I give you pi makana yo le se kim don jingmon pan isu ai tang ba ki sngo kumba dei paralok gen te hang taul ong ka mde gen perkhat than sipang kita ki mo bahaban mi no kenen po pen khana namar bala da ki wan ki briu kin sapen le ran gen je phisa kata te kum ta wut kilami nang ta baru kim yas ngothu ire ba ki yas no ti langen te hang ta anda haba upak le asngau kumba kabat ya ti jung utu ang ka pet jin phila bat ti jonga te long ma pin palai na te anda haba lo ang kum ta te makaru kelas ngau kum nore men sim long kumba ma kas dang wan kata ka jing ngau kata ka jing connect ken ha ka ba kan ja men sim moi ki long ba kawan kata ka jing ie ken te hang ta phang ru le i ba kalawan ka phone call ha umpak udang kren te makapat hang ta kala te ye ki sai juti jungu paranda ha bolu i ba kate unta te kelas dang trei saka jing i uru kelas dang kumba usngau kumba kanno te ka mesim jungu anda ba kala le unta te makaru kum ju ken ten re phang pali i ba tau perlok jungki ula khat iki ula ong ba belai philai i no yangi namar ba tang ta ka round ru ka pat dap ken ni shong shu ken re maki ki ong ba la biang phi la that ban yadi ya bam than namar bang ya ban be jing trei ru te hang tai ru ka kali ban lej bu ya ka jin kala poi te kum ta ki la ya khlat lak no
tianda la poi hiyeng pale I ba master park ulamut ban teks ya kejin uang ba kwa ban ya leit di shala ne di ko filang ha ko igasngi tang ba anda ba lamut ban teks ula kot shikot ka message nomor kadon kata kejing sngau le ran gin hu dan respang ta par ula kali hela de ko ngom to mo ngapoi teks ka jin chip hi mlong do ban long kum to ngabakla hi ngala bakla dan rega ba udang perkhat hang tam te hang ta ka jin galawan poi gin bat kala te ka jing khang jung u te anda kala wan le long ba ula kham kulmar shu ken arsya ken te ula pan bet kata ka yeng ka sam jung u sngau kum ba kada pra e ken te anda ba ula pli hang ta te ka jin kala I ba kala kala ka dur ka dar jung u te kala kali u ba phipang ne kum no ma u pat uang em kham pang re te belai pat ka sau ba ka dur ka dar jung ki te uang em de re rang shu khi thia uang kum ta te maka pat ka syeng bet habar te kala kali u ba long em rung spot te mu uang phin rung spot te long re msha te ya ka ba kan rung uang ba ka pra prat ka jing kesem dan re maka pat ka ong ba ni kat ka to ka jing khoj phi ong kum ta se ba phim man hera bangan rung spot yeng jung phi uang em phim de re kum ta tang ba mu pat uang ba mle re ma sha hera ba kan rung marus ngau le ran gen ten re ke pat ka bajia hang ta pat long ba anda ba kala phet ula rung spot te ula mi shabar bat rumut bandi skrat te hang ta pat khapor bau khang ya kata ka jing khang ula hap utau wiper te kala lok kin kata ka yeng jung ba khadu hap ban phone haka bakan wan pelaj ya kata ka yeng jung nomor ba la ta ban rung spot te ba khadu kala yok kin ban rung spot yeng jung te kata ka por ru ma udang the sha ken te maka ka ban syeng bet hang ta te kata ka jing yeng bet jong ka am kala kali bale phim don shuki sa hang ne yeng jong phi te mu pat los ngthu ong ba don hi te hang ta kin ong phi don kam ban syong te maka pat ong em don kam re as ngthu long bau niu briu long bau ubam ju yalam briu te hing sem jong ta ka dau nang kin kum no ban le ya ta ka discipline ne ka ta ka akor kin te sipang hang ne ru ula the syam roi udi maroi te maka pat ka ong ba ka kli kin uba hangam don sya se menta singi te wong phiru phikwa ma bandi sya wong to sa ong kin la da phikwa kolong komik kin gajing long jung long ba briu bala mo bala sa marwei tip te man perkhat amta jung ki wei ru te sipang da aisha karu ai ha ta ka bol ken janda ba kala I kum ta kala I komik kin gajing long jung te wong ma uru wong kin bangam judan pelar mo arteli ngaron tong uwei hi ladang bu ru yu to pela ekstra ngan bu yano hi kumbang ong yu phi ba ngadon ngam judan ekstra te ngne hieng te makar ko ong tom le re te sipang pat hang ne ka jin kala swai ta ka yeng jung te kala I kita ki collection jung mo kita ki kasat ndai thai te ko ong ba philong kum briu ba man ndai gin mo philong kum ne te hang ne kala ong uban pantem kin ya kita ki jing ruai te mo uru la pantem ta ka wei ka khasat ka long ba usngop tanan te hang tai ru long ba kat ba kidang ngap ta ka jing ruai long ba ka tre ka ka jing ta ka ka jing iet ken te hang ne ki la ya shong baru ki la di ya ka ka wan ken te ba kidang di wan te hang ta ki la poi ni thu khana shphang ka ka jing long marwe jong ki ka jing du jong ki ka jing iet bat kum ta te ba khadu hang ne ru ula phlai khndiat mu uru ba kum no ngau shphang ka jing iet te anda ba ula phla hang ta ken te kum ta kala sedang pan wan ka jing ngau ba mu uru imat ba udan ka jing kwa bandan samla ken lane bandan samla biang sa isien ki kalong kum ta ken te anda ba ka jin gala mi na po jang ta yeng jing kala shong ne kali te kala shurum mon maroi marbale ba kala smuthu ba imat ba mustar pak ru udan jing ngau ken ka te hadu ba uni driver lu I ya ka lu ong ka phir khi ka e kin kong ma phikman ni ka e maka par ka ong teng ke jing im jangi kum ni hi teng hi hab ran khi teng hi hab ban yam ru te mu ong ka dei hi ka taru te ren jing te ki baro te ha ta ko ke sngi ka jin gala le sha ka office tri kam jang ka te hang ne gala poi ni ka draft ka wei ba kan hab ban edit ken ten re hang ta pat ka ni ka nong trai ka ong ba kadan sa ka ta wei pat ka nong tho ka ba kwa ban join lang ha ka ta jing tho jong upak te ka ta nong tho ru ka dei ka samla barim jung u bar ru ka dei sendan ka ta ka first love jung u le ne ka samla banang kong jung u te anda ba ka jin gala tip ya kata te gala i kandu na marmar ken bat ka hapo jong kata ka kantin jong kata ka jaka jing trai jong ki te hang ne anda ba ka jin gale I ya ka te hang ne kilas dang ban ya kren gin phang jong kata ka jing tho jong pak yo le se ke ga bau tho yo bau buri ken mo yo le se long kum ba u buri le ne la ban nong ba kwa ban tho kata ka story ken te hang ne phang ro I ba upak ula poi baronda ha bau li I kata ka samla ban kong jong ka ba kerteng akat ha hong te ula ngawit ken mesem jong kwa shu ban le tang ba shifang pat lo perkhat wang ba le de ka lekin ban ye shong kai lang ban ye perkhat ken mar balai ba kalong ka ba hi ban pej ka dur jong ki x de nam de te ga ta ken
Tianda bala syong hang ni ru la supan at bai kedur kadar jung ndre maka pat hang ni kalong bet jai gen. Tianda ba kila ya syong hang ni pat kane ka x jung ma kane ka hong ga ong ba ga ba utho hang ni kidon gi jing duna ru kidon gi ba thu hok e jing sha ha ga bai dei bar kata ga jing yalat jong ki ka ong ba kalaj in kata ru kom ong ju namar ba kata ga sngi ba ki yalat along kom ni ken ba maka kala de penbet bar kita ki parlok jongka ban yalat di shalang ken na kata ga jing trai jongki te hot ke khlem ong hu namar ba balai ba ka shuwan bet kum to suddenly kum ong ki parang ma ka shuwan bet ba ki kwa ban jadi shalang ken te ka khlem ya thu hu ya kata Tianda bola phone hakaru ka ong ba hoj kaladep ban ya thu hu ba kan select tang ba mo pat kata jing klik klik jung te tip kumno wan bet ban lej wat ya ka kata ga jaka ba kadan te kata bin kadur ba anda ba kam tre ban lej lang ban ka kwa ban lej shwa ba ti perlok jongka ban di sha la ne ban ya muja shwa shwangar phang te mu dam na ken namar ba ule try palat ya ka ken te kata jing le try jung ba control ya ka am te maka pat ka ba khadu ka sngaw thaj in man sha control lagi brew sha te sha khum ma amdon kata ka jing lai lut te hangta ke le pan bet ban ya light na ken te kata ka jing ya la jung ki ka sngaw sub ken ten re ke ya thu iru ka ang ba ka don ka por teng teng ba uni somla jong ka ma ka por bagi dang ya lang te teng teng ujai tu hi ban wan se jing trei ru te kata ka jing jai tu jung u ban wan jing trei tu duna ken kata ka tulop jung u te anda ba la duna tulop jung u te teng teng dang pan hina ka ma umto ban pan pisa bu thit ka e te makar ke thu hok ya kata te anda ba kale thu le ya kita jing long jung u te ulas ngaw dam shu ki ong ba ka ba ka ni ka briu ka tho la ni ka ong hang ni am kalong ba bakla ken ka khlem don gum kata ten rei ka jing sisa long ba ka aga tha hong ka ya thu ya ka jing sisa hi ba u kham long jai tu hi ni briu na mar bu de khun baru spa ma wan na ka long ying ga ba biang ken te anda ba la sa marwe ru long jai tu hi te anda ba ka taka mis hong kala ya thu ya kata tu ong ba amde ban kan thup lang hapo jang kata jing tho jung u na mar ba kam long ba sang tanan ten rei ki ong ba ka ba de bar ka jing sha te ha ban ya thu ki na mar ba ladam ya thu kum no hi tip ya kata jing bakla jong briu ka jing em gen long kum ban wan ra kata ka story gen na mar baro ki briu ki dan bai kita ki jing duna ka jing bakla te kum ta ba ban pen ikin ru ya kane khnang ba ki briu ki sngo thu ma ten rei mo pat usngau kum ba tan ru na tendung yu am te ong ba kwa kin ban kun thup lang hata long kum ba usngau kum ba de yu ken te ba khadu la daw anda ha ba ulas ngau thaj ban ya kren bat ki te ulami na na kata ka jaka bar rum kwa shu ban ya tre lang bat ki te hang ne pat ka jin ma kala ong u ba dei ban yai be shakhmat ma la dei ge jing sha la ne kam dei ru le yu ma nomor balai ba ka dei tang ka kot ken te ba khadu ru ka ong u ba ba ban publish bet ma ban pelai bet kata kot namar ba dan kam hi ban pen ki ba kidan bet ma ki jing long briu umdei ki briu ki ba janai ma do kata kidan bet ki jing duna jing kita ka daw ban pen kini khendet khansat long ba ka teiru ya ka jing im lane ya ka im laksa lang ma ba ki briu kin tip in kuno kin le anda ba ki lalap kum kini namar ba kidan ki briu ki belong kum ta te ma upad uang ba ban nam ban no kum thop lang kin yu hang ta kin mun ba ukwa ban quit na kin kata ka tim jing ki ba lada ki penmi kata ka kot rum don mantalang gin namar ba los ngawia kata skawai ru kadon lang gani ka mis hongam sak ba dei ka first love jung u long ba us ngawit gin namar ba kala don ka sim jing mong gin anda ba li iya ka te kum ta ma ur la phet ka jaka te anda ha ba ka jin kala po ying te kala text kata ka text message ban pan map gin u yo le se ke ba ka kren ke ba la jiaru yo kum ba ka pen mong le ni pen singosi u te anda ba kala mut ban san te kawan kata ka jing sngo artatin kin namar ba ka perkhat ba lada sanru yo ba sngo kum ba la long kum kita gibru ki bala don kata ka relationship kin ba lada ja la ne bakla kum no haban pan mam ben haban ya pan ben te kum ta kala sange no kin ten re kita ka jing bitar kala trei ya ka te ha ba khadu ka perkhat kum no bakan le te kala le no sha ka ying jong kata ka we ka nong thokot ba kata ka nong thokot u ka dei ka samla barim jong pak hi te ka jing thumo jong ka ban le shani long ba bantip ken shapang ka jinglong jong pak te kata ka samla barim jong ur ka ong ba nadu hi ba ka yalat bat master pak long ba kas ngau kwa bet ban shong marwai ban pulut por bet bat ka kot ban thok kot te hadu man ta long ba ka aingu yo ble long ba ka la sha ban le kata ka khamsup ka jingim jong karu ten re ke pat ka long ba hang ne ka jin ka la kli ka ong ba kumno mo ka jinglong jong master pak ik por menshwa te ka la thu kin ka ong ba hoj master pak dei bri wa jai hi bat teng teng ka sai ban hi tu ka jinglong khuluj jinglong bitar hu teng teng la da kren kono ka ba bakala ka ba laj ka jingmu perkhat jing u long ba u kham khuluj khli kin te ong kum ta
dan re ban ong ba ubriu ba sudawa pisan ki wei ba long ubriu ba kumni kumtai tu ba long basneu te kam ye ire ya kata lek tang kata hi ke jing long klik klik jung hadu ba kapoi si kata ke jing ya la jengki te tang kata hi te kata ka wei ke janmet palai i ba kata ka radio show jong kata ka company jongki kala penkret na banta ba ka mis song kan dei ban ai kata ka jingkren phang jong kata ka kon par kum juru hang ta la dan lang tau CEO jong kata ka company jongki te ka jingkwa jongki ka long ba Mr. Park run dan lang hang ta tang ba trek in ban wan namar ba usngau win i ka mis song te hang ta tang ka mis song baru tau CEO jong kata ka company kidang ya keren ken te garba kidang ya keren te kidon kita ki pat ba ma pas ngap radio ki kwa kin ban tip ba balei ba ka mis song ka poya light na ba Mr. Park ken te makapat ka ong ba ha jing shisha long ba hoj kumba kala tho ka kon tang ba kata ka por kimpat pelat kinya kata ka kot long kumba ki shu ai shwa da kata ka teaser kumba ong ma kumba ai trailer shwa khanang bagi briu kin tip ki khendet khan sa phang jong kata ka kot khanang ba kin sngo bang man thin te hang ta ka ong ba hoj kat kum ha ka kot long bang ile tho ka long ba kadon kata ka jing duna ken ha ka ba yadei bat kata ka jing yadei jong ki long ba makaru ka de ka briu hi kadang duna tena kaliang jong Mr. Park karan ka por ba ulong khluit khli karan baha kata ka jing bitar ju te teng teng kamya biang baha kata ka jing yayat yeng jengki kata ka por amdala baha kin ban pen biang por iwe te kami ki jing kulmar hadu ba ki po ya ka jing yalat ken pasu ka weru kami sang ang hang ne ba kamde e na ka daw ka jing bitar jung ba ka i yu dan ki po yalat de namar ba kladon kata ka wi ka por ba Mr. Park ulakhre ban shim ya ka kum kata ka kurim jung ken ba ularai ba anda habala dap kata ka wei ka competition ba ka award ba la daw yo ya kata ka award te ularai kin ban shimna ka kum ka kurim jengku te bon busa lane unrina ka te makapat ka perkhat hi ka ong ba lada un yesong ya salang bat ka un hab ban ba lane ban kit langkor ka te kita ki jing pule puthi jengku kita ki sap kita lan yo kidu na ken te kum taum la shu ban kiu ka jing im jengku ken te kum ta ken ka kwa ban mi na kata ka jing ya dei jengki khanang ba elat yu ken khanang bu unkiu ke jing im jongu te anda haba Mr. Park uli asngau kata uru usngap ma kata ka por kata radio te usngau mongkin usngau thu kumba ka ni ka briu long kumba ka shu shim ka bu te sngau kumba ka le bha e na ban ta jong kata ndai pan ban ke i kin yu namar ba mo usngau khammang ban ya ka ba sha i ban ya ka ba khli na ban ta jong ka te namar ba balei ba ule e te ka te hang ta kin ka don kata misim jing bang bo sha i te thut na kin ke jing im jongu ken te makaru ka ong hi hang ne lang ba kasngau si i ban ong ban i umarwei tang ba ban perkhat ya kata ka jing im jung ka ban sawan ba un yo ya kata ka nam buram de ka ba kan i na ken ten rei mo ngan kali na phi ma ki fans ni ki parok ba pe ka ne ha ka jing pe jung phi long ba ka ne ka jing sim rai jong ka ne ka misang mo ban i yo Mr. Park ka long ka ba dei ne ka long ka bam dei ken mo te saya ong ken ha komen te kata ken te anda ba Mr. Park lo ya sngawi kata te usngu thu ba kani ka breu ka dan hi kata ka min sim ka basniu ma kumba ang ma ba lada dei ba ka i shisha yu te kan dan jing e ayu mo ya kata ha ban ya trelang kan ya kata ka kam ka jam kan ba lada te jing e ki wan te kin ya lang kan shkhmat nare makapat ki i la ki i bet te umong ni min sim jongu te kata hi ka ju ka met te hang ta ka jin gala phone kan ha Mr. Park ka ang u ba tong ni plait bet ya kata ka kot jung phi namar ba ki breu ki la ya sngaw long ba ki kwa e ban tip ya kata ka story kan ten rei ma u la ong haka ba nadu mano hi la ong ba phimdei ban kan thup shu yanga te hapo jong ta ka tim jong phi ka company jong phi ban ong ban pelai lang ya ta kot an publish te mkwa shu kan te maka pa ka ong balei ma phimla sama ban khia na na kita githit jing thang jing mong long ba kam dei ba ba te ka shu pan sa kut ka ya jing im haju hi kam ai ka ta ka jing kaman ka jing lai lun ru shi lai bet shakman sama le yu ban pe kita gi bala da haba ka mis kamis hang ru ka ong ba kam don jing sngawi issue ma kita gi barok kala map hi ban makar kula suthu baka bakala te mo upat kata jing dom ong ba phimat yele hi stu ka ba phimon te manga te ngam kwa shu ban yadan banta ken te hangne kin ke jin kala suthu ba udan sha kata ka min sim jing bitar sim jing mong te tama wala kata ka jin ka larai halade ma don kam ban yasha ye ki bru ki bakum kine namar ba le sem tip ma ka jing ya lenti jong ki kalong kumno ki parman shwa ye le se ki sha le ben le kho sha i tem tip ya kata te ka ong ba ban ya sha in se pet ken te kumbla shai pa lai i ba mau Mr. Park kami sang baro anta ki le let ken na banta ban pet ya kata ka audition jong taw wei nong thok pa pom nam pha hapo jong kata nong ba sol ken ti ki le let ban shim jing mon ma la ne ban pet kumno ba ule kata ka por ba publish kata ka kot jongu te hang taru kat bau dang a jing kren te hang ne u
Mr. Park ukwa ban tip ba balai ba kwa ban tho ta story jong tiang ni uniu nong tho ru ang ba ka jing kwa jonga ka long ba hoi de na ka daw ba ushem ka jing im jong ken bar kata ka jing shem jong long ba kadon kata ka jing ya yat in bar kata ka we ka first love jong ken ha ka ba le yet ba ya ka hadu kata kata ndre ke pat ka ba ngasi ka long ba usha i ken ha kata ka samla ban kong jong tiang ni par Mr. Park ula keli ang ba anda phila syai pat pisngau kumno wang haba syai mano ru sngau mong bet hi gamen sim tang ba ka wei pat nga kwa ban tho ikane ka kot long ba amdei e ban pen i ba ngalong u e de ba ngalong ba nga khamla mangal ne ka nga khamla kata ka briu ne khamla mano ken riu ong ba amdei e ban pen i mano badai mano balaj mano ba kham tam mano ba kham duna la ne mano ba bakla la ne mano badai ken andre ke jingbon ka long ba u tho iya kata ka kot ka long ba ban ai ka jing lai lut ken hu let's say amla ban map ikiwe let's say don jing mong jing thang jing bu not ma ka jing e do not te anda bala tho e kata ka kot lang ba ka palai lut kin yobriu ka wan ra ru ya kata ka jing khia ka do not ka min sim baru la ru ban map ikiwe kin badam dei tang kata ru ka long ba ha kata ka kot la da tho pat ka ai min sim ikiwe ru ban pen i ba uno briu la ne kono ka briu ki don bet kata ka jing duna ka jing bakla baru ngim tip ke e ka ba ki briu ki ya nanti ka jing im jongki kum tang haban padiang ya ke e ka ba ki briu ki simrai kin tingim dei hiru ban ngomong ya kata ru lada ki yai la ka jong galenti te ka ba khadu ka long ba ngin hab ban hun ben namar balai ba arang im hun in shudu e ya ka jing keman gen pi ka de kata ken bar hadu mantar mo u yo ya ka jing keman da ka bau tho kot baru umbunot shu ken ya kata ka samla barim jong u la ne kata ka first love jong u ka bala shet ka lai u ya anda ba Mr. Park le sngo ya kata te kala kata ken hamen sem jong u bar la perkhat ya ka ba ken te anda bawa lapoi hiying te ulas dang ban edit ya kata kon ya kata draft mo te ban pelai nak sunton bakan long bet full ken te hangta ken la trace tom te anda bawa la ban le kata te ula pha ken sya ka jin bakan edit maka namar bakade ke editor te anda baka jin ke latip ya kata bawa la le ken ya kata ba bhatam long baka comment hadu kata mdei tang makar kata ka company jong ki barok ken pat mdei tang ka company wat kami song ru ka comment ya kata ma won yo i bawa la lai lut ken na kata jing syate syakhum ka men sim jongu ti hang ni le i ba ka mi song ka lamot balik phaina shala snong bat hang ni ru Mr. Park ula ap yaka ban yo ban yakren khadu ti hang ni ka mi song ru kala pan map na u na ka banta ki ki baro ki bakala le ka jing im jongu bar klas thu iru bakala pan mong hi u ma ha ka jing long brio ka jing ye lenti sisen ni baladon ha kata ka jing ye dei ma ka relationship kimi be kita ki jing ye ken te kala pan map te mu ur la map te kumju ru mu kala pan map ken naka banta ki baro te baro arngun kila ban yamam bar kumta kila yala ru ban ye iet ken ni ma kila kedup tangba kimpoi ke relationship tangba kila la bat pat ban ye iet kum kita ki para brio ken padang ni ru kila ya pediang ya kata ka ke bala jia ka jing im jongki le se kimla ban ya poi tangba ki sngongo pat balung bada kita ki jing ye kapan khlanya ta ka jing long men sim jongki ka jing long brio jongki te hadin kata pat lai i ba ma ka jing im jong Mr. Park ru kalong go balai lun baru ula ban im ka jing im bat mai baru hadin jong kata ru i ba kata ka kot ka ya jauh ba ru kata ka kot ka baki thosh phang kata ka story ka badai syaken te nadu kata ka poru lai i ba Mr. Park lo sedang ban syo jing i saya kamis jingen te jing sya ka film ki pen i ba ki ya point am tong ba ngangat ba hang de Mr. Park ula lai lut na kita ki pas jing ma ki bala lai na te ula ban thau thamai ka jing im jing pat ka jen namar ba shwa jing kini ki don ki por ba shwa jing i bar uyap mat ka umut ban teks ka bari tang ba karon ka jing khanglat ke te shwa bangin poi shwa kod jong ni video mata ka sngi te nga karpar ri pi ki fans ki basha support yang ki basha ajing kristian nga ka pors ka por namar ba klem ka jing irap jong phi ladang tres tong ko no ru nganam la ken baru ka jing irap ka wan bet na phi ken te ya ba mata sngi nga karpar ri phi long ba snga ba subscribe ni ko ge channel ka bakarteng ri ke drama story ka bangi la ya thau bari te ue youtuber iba pamnam bha ken menshwa baru ngampat ya thu kerteng hani ngan sa surprise wa phi ken kana pin lok excite ru i baru pila itu bhai i ru i basai le bhai ki drama ken tangba de na kadaw ba ki don ki jing e jing ile ha jing im jong i kumba nga shat ong ma baro ingi tip ka long ba i we pi we na preng jing i don be ita ki jing e jing ile ha jing ya lenti jong i kadon ka por bangi ur ngi hap ngi kolon kita ki jing e lenti ten re ngi yeng biang pan ting ai mesim pi ka ju ru kumba new youtuber ma u yeng biang man ta si sien te phiru kum ju yeng biang gen te sakawe ngon ong i phi long ba
ini youtuber insawan ra ipi ya kita ki video ki bakham snotona syusyuru te kum na kaleng jonga bun sen ngam dala bha mo ban ra video nomor bang bun kam sin stai te kapor ba phim yo i video jonga phipet hai ni ba ken baru pin satip ide i ken ma sapet ken te sa snobha ya rap ken nomor ba koi galong bar ka jing yetli ka jing i jong phi jonga iwe pi we bing sport iwe te ka wan ra ya kata ka hok jong bele ya ka jing shisha ya ka jing i preng pramangi baru kani ka ri ja ben ru jungi kan la ban em ken baru ngin la ban shania iwe te ai ba ka jing suk jong bele kan dan ran kan ba phi bat nga kum ju te ka buram ai shu bele hi ude unong bu nong thau nok pelongi khuble shibon ka buram hatra Yesus Kristus amen.